Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingile kai playoff qualifier Meghalaya State League jong ka Kle Maule YC na ka Nongstoin District Sports Association kan salong biang haka henreu tarik minta ubnai kela lingkot hamadan New Nongstoin. Kini kajingile kai halaying ne ka home jong ka Kle Maule YC ha ka bakan hap banya kun biang ya ka Nongthmai Sports Club na ka Riboy District Report Association. Kakubor ng kinongkit kam ke NDSA kalaya tho bakatay ka jingnya kun playoff hapreng kite ki artli ki kinhon kalong banya kini rung sha ke MSL la ban pen mau hang ne ba ka Kle Maule YC ha ka jingile kai playoff shabar ne ka away persha ya ka Nongthmai Sports Club kabalalong ha ka Southrick menta ubnai kela lingkot arajar arpuar halaying jong ka Nongthmai Sports Club kalamat no ya ka namrem mara ha ka henreu trik kan hap banyak kunting ha ka yeng ban penyo ya ka jingjam shishola penti bro bagate ka jingile kai playoff ha ka henreu trik menta ubnai kelalingkot hapdeng kita ki artli ki team hamada New Nongstoin kan long ha ka por khat architect no phaisngi ya ka ba an penlong da ka Meghalaya Football Association ha ka jinge trailang bat ka Nongstoin District Sports Association Pak Gracious Imli ngada sekretari joka Football Committee Nongstoin District Sport Association kumbab UI kanai ka jing penkrek penklum jungi balaru le kanai kamadan kalau ka jing penkrek na mata ka playoff qualifier joka Meghalaya State League ka ba entre le kai la shai ka singin rutrik bulan Januari araja arpuar hakaba ka Klimoli ka bari ka home ground nang ne kanai kenduk bari kun persya abad ka Nongthmai SC kabari na po Riboy District Sport Association tu ya kipai di football mapenyawan bantaki banya tuit lasai kasingin rutarik Januari arajar arpulai nakantang na do ka por khat architect kajingil kaya pedeng ka Klimoli YC na NDSA persya ya kan Nongthmai SC na RBDSA but kabay tiket nam ta jumpi ka long tang tan po ka marwe kumbavi ka past leg kal ada menin sautarik akabakan Nongthmai SC na Riboy District Sport Association kalayo ya kajing job da shigol lanil te ngikermen ba kajing ile kay la shay kanong kabakam internet show mar kumba ka Klimoli ka badi ka home ground ki jongka kanile kan bala ban punyo ya kajing job nom ta ban urung sya ka Meghalaya State League ka ba penbe kepala peniat da ka Meghalaya Football Association te ngi kum ka host ka ba penlong ya kene ka playoff nilai kan bala ban penbiang ya di non kambaro nadu kamadan ban penbiang ban penba ban ngi kentu ngi wer ya kipat riwit football jo ne ka dong ban ka than jungi banginwan ban sakhi ban wan pek ya ne jingil kai playoff bala penia ja ka Meghalaya Football Association tingi kermen ba kumba kipat ba kiami ban ya wan ban sakhi ban pekai tingi karpat la syai ka sniro pinwan ban sakhi ya ne jele kai ba khamta me ban aimen team ya ka home tim jungi hi kabadi ka Klimoli lembaga jing kersian jungi kan yo ka jing job kan yo bani simenta haka Meghalaya State League te kabay tiket nam ta job hi kipai baru kalong tan pun ka marwe te kiladon gi jaka syong nam ta ban penbiang ba pinyo ban syong aram ban pe jaga jing lekai ngila pen krek na dong sedong rengkat ber ka jing trailang ber ka New Nongstoin Sport Social and Cultural Club te ngi kermen ba kan ga jing pen krek jungi ya kan ka playoff kan wan ra ya ka jing job kan wan ra ya ka jing kajing yai be yai rinti pat kham tame ban pin I syaka Meghalaya Football Association ba kane ka dong ka thain Nongstoin jungi kadi ka wi ka dong ka thain ka ba kipat ba kida trang bet kida don syaka ka jing kersian ka jing I ya ka jing yela kai football da ka ba kin ya tuit ban wan sakhi ya ka jing yela kai la syai ban ngikermen ba mentau snem nginyo ban host ya ka Meghalaya State League kumdi ta ka playoff ka Meghalaya State League apo kane ka dong ka thain jungi da ka jing wan ya tuit kipat ba ka Meghalaya ka tapai kaman ya kane ka dong ka thain jungi ngin sala ban penlong ya ka MSL apo kane ka district ke jungi ba ngin yo ban sakhi ya ka jing ile kai na ki wi ki tim na ki wi ki district